nga priaso pha yapi parlok sa season part ha kane ka video katkum ki telong khubor laong ba u Cristiano Ronaldo u lamudur ba un penkutno ya ka kam yale kai football jong u haden sisnam ne Arsenal bat ula pentiknaru ba ka World Cup arajar arpun reu kandai ka World Cup ka bakado na ka benta jong u ya kane ka khubor Ronaldo ulaya keren lingba ka video call ha Riyadh ha ka kharwei tarik November arajar arpsang bar ha ka wei ka interview ba ulaya keren bat upis Morgan Ronaldo ulaong ba ula penkre ba un sa syong thaj no na ka jingala kai football ha ka nei ka interview Ronaldo ulaong ru ngam menjur ban ong yanga bangam dei uta ugut tang na ka daw bangam job ya ka World Cup Ronaldo udon ya ka rukum perkat ba ungej ba udai u player ba tebit tam ha ka jingala kai football bat ula ongru balada phim ngej pej ya ki record kim ju thok Ronaldo u ong ya kine ki kenten namar ba udai u player u babat sibun teli ki record ha ka kam yala kai football Ronaldo udon satang arteli ki jing thrang jong u ha ka jing em shwa ba un shang thaj no na ka kam yala kai football kwa ban job ya ka World Cup bat ban yo the phadu 6000 teli ki goal shwa ba un shang thaj no na ka kam yala kai football Ronaldo un sadap subway snam shwa ban sedang ka World Cup arhajar arpun reu Ronaldo ula ongru bahadin ba ula shang thaj no na ka kam yala kai football un penlut khambun no ya ka por bat kayeng kasem jong u bat ban hikai bat senran ya ukun jong u Cristiano Ronaldo jr hadu ba un datbit pura ha ka kam yala kai football ha ka wei pat ka interview bat u Rio Fernandez Ronaldo ula ong ba kwa ban long kum u coach habang ipej ya Ronaldo dai tang u player football Henry udai u businessman u youtuber bat ula penkre ru ban long kum u aktor ha kalawe jong u ha kipor kiban sawan ya kine ki kenten Ronaldo ula keren ha ki interview ki baper parlok lada pisngautanat ya kane ka video sngopa wat klet ban like bat subscribe kublai shibun